Welcome to Lamjingshai channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss any updates. Lah ban rung ba? Hooid, rung. Te kumno ba phi shait phi khlaiñ hi? Oh, nga biang hi. Te phi mut ong kumno kein phi wan mut kumno sha nga? Phi ba kane ka pyrthei kyrduh bylla kyrduh sngi kumne te nga wan mih sha phi shane ba nga mut ban wan pan jingïarap na phi. Oh. Long ka kam ai kata haduh phi da wan nang dum noi rong nga tang ka cham pat doi sukhi thi. Nga mut ban wan pan jingïarap na phi kein ba ka bylla ka sngi ruh ym ïoh re te mynta nga don ka jingmut ban ri da ki sniang te nga kwah ba phi phin ai jingïarap ïa nga. Te phu te ba. Kong bit phu te la kat kata ka sneng ba phi mut ro. Katno ba ong pang sneng mynta ro chrain ji chrain phu pat nang kwah ban ro sa ita ka sneng. Leh snow ka spah ne. Te ngan leh kumno kein ba namar ka kam ri jingri ka dei ka kam kaba nga la ju mlien ban trei. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ai jingïarap ïa nga tang khyndiat khynsoit ruh kaba phi lah. Te ba ïa kata kong lah te nga la ïa tang bu. Na bynta kata ka sneng te to sangeh shuwa ta shipor mo. Sa ïa peit pat na shem taïew. Ïa sa wan shem taïew ta. Te to kata ba ngan sa wan mih pat mo. Oh, hooid to kata. Ta, sa mih na. Lah rung ba? Rung. Kumno phi shait phi khlaiñ? Oh, nga biang. Sngewdang ai ngoi cha te ka miat ka khlaiñ phi ba. Te ba hadien ka jingpyndep jong ka jingpule nga khlem ïoh kam ïoh jam. Te nga wan mih sha phi ban ong ban jingïarap lang kein ma phi. Te ba kumta phi la pyndiap ïa ka klas ai. Te ba ka jingpyndep jong nga ka jingpule te ba nga la palat ïa kaba phi la kular kein. Te mynta pat sa ïa ka kam kein kumno. Te nga kular mih ïa ka klat te kynmaw bha shuh. Klat ai te nga kular sha. Te ïathuh phi mynta phi la shong klat ai pat. Ka jingkular sha phi te ba phi ong ba lada pass class 5 phin ai kam ai jam. Te nga la pass class 8 mynta mo. Te nga wan kam wan jam phi kein. Te tang class 8 phi la wan pan kam na nga te ba. Ka jingjar. Ka jingshisha phi la dei ban pule bha. Phi la dei ban pyllait ka BA Thapkiar ne ka graduate mo. Khnang ba ka sorkar kan ai kam ïa phi. Phi pat te dang class 8 phi la wan pan kam te ba. Nga ngan kheit pisa nangno kein ba ngan ai kam ïa phi. Class 8 te ka jingpyrkhat ong nga te da ai kam ïa phi ruh sa bun. Ai ruh ïa sam da ka blang phi ba. Da ka blang phi nga la shuwa phi kynjat ka. Ïa te ba ka pisa nga ruh ym dei te ba shu kheit na ka de nga trei nga mut siap ïa te. Halo? Halo, halo ba. Phi dei ti ma dei ang MLA ka mo ti ong. Ha, ha. Te kumno ba phi kular sien ba phin shna ïa kane ka surok Mawhati. Mynta nga i khungrung khungreng do. Oh, te. Ïa kabu nga nga la kular te Bah nga la dep pynbha ïa ka surok Mawhati kumba nga la kular ba ngan pynsaw te. Phi oi nga la dep bun repair da u. Chip lom. Tang ba ïa kabu mynta ïa ka san snem te Bah. Nga dang shu wan thew phi la oi. Nga la phah wan thew mynta u bnai. Tang ba ïa kata ka ong chna te nga tharai sa da la hadien san snem biang ne lada phi ïa kyrchan ïa nga lei te. La thikna beit san snem te. Te na ka liang ïa beit Bah te kwah ban ong ba phi dei dep noh hapoh kine ki shi snem ar snem namar ba. Balei ngi ong kumta. Phi ki nongshitom ki nongkha khun ruh teng teng tang shiteng lynti ki la kha ki nongpang tang shiteng lynti ki la ïap. Te kumta kein Bah nga kwah ba phin leh noh kham kloi kein toi te ngi te shini nongkyndong te sa ba sniew sa ka surok rem sa bai kali te long ngin ïa shong sha ka eh ki dei ba don airplane kein te phi lah te ban buh na ka airplane te Bah phi sngewthuh kumta te. Oh ïa kata te nga sngewthuh ïa mo Bah tang ba long mynta nga tang nga dang sdang ban long MLA te nga long ngam pat lah ïa duh kata. Lada phi ïa kyrchan biang ïa nga hadien san snem te Bah. Lada phi ong ngan chna da ka surok rer jrong suiñ ruh ngan chna te Bah. Oh to ka biang kata ïa leh kham kloi noh kein namar ba ani ngi shane sha nongkyndong sha Mawhati te la shu ïa lynñiar ïa kane ka surok ba ka sniew katba shong kali hangno hangno ruh ka dei lok tang shaphang ka surok beit te long leh kham kloi te Bah mo. Oh ho to to. To nga la buh Bah nga sa ïakynduh sa ïa phone biang nga sa mih nga sha office. Ha to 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 to. To Bah la buh. To to to. Oh ka tymmen. Ka ïa thlia la lai puja. Lah ban rung Bah. Rung. Te kong phi ïa kam ai phi wan shano? MLA ba don burom, nga wan shane ba wan pan jingïarap na phi kein. Ïa ka ai kong phi mut bun wan pan ïarap. U kpa ruh bym biang ka bylla ka sngi sa ba u dih u bam, nga mut ban wan pan jingïarap ïa phi tang i ban sop ruh la biang. Te da la mynta te kong phi la ïa jynjar phi la ïa ngat ka khim. Tang te i bai jaiñ sop ruh phi la wan kjok ktien ïa nga te. Mynshuwa pat dang samla pat. U phi dang ïa sdang ïa thot te. Phi dang ïa sop sop te phi la la. Dang la pynbiang bai jaiñ sop shano kein kong. Shu buh dang ai bai jaiñ sop ïa phui te. Phi la sa ïathuh khana ki paralok shnong phui marjan te. Baroh ki paidbah jong ka constituency kin sa wan pan bai jaiñ sop na nga. Nga te kong nga khlem ïeng MLA na ka bynta ka jaiñ sop. Nga ïeng MLA na ka bynta ka ong pynbiang ïa ki chnong ki thaw, ki paidbah paidlang. Te ka sorkar ruh kong kam ai skim te na bynta ka jaiñ sop. Kata ka na bynta ka jaiñ sop te kong ka la dei ka skim u kpa phui ne. To kata nga leit noh shuwa, nga sa wan mih biang pat. Khei ta kong sa ïa peit pat hadien san snem biang. Jan mo deng yi. Ha yung mo. Ha yung kein. Slem kynduh shu long mar e te. Te phi khlaiñ mo. Ta kong khlaiñ te marangbah ka skeng ju ne. Te ta. Phui dia. Nga shu biang hui mung mala. Ta phi ïa ïoh tra ai stei mung sngoi. Yi stei ym dei kum phu. Yi sha west te khulom heh biara ym dei kum phu. Yi khulom yi stei ba terpeng te. Khulom phu pat thiap tang pla shadiam la nyim te long ka pher na yi puk te ba stei mynta. Oh, phi mut ong Mawkhew? Ha, Mawkhew kein. Mawkhew te da nga ruh mynshuwa por bym pat long MLA te marangbah. Man ka step na ra ku chir. Lei puk te sha. Te tang ba mynta te long la pher la shu. Wah khulom nu ka kos. Te nga tang shu sngew bu. Bna wer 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 pan skim ki briew nu phu. Oh. Te long nga ong kum te paralok bu jan bu eh bu thiam bu shipara kmie bu nga bu mynshuwa bu leit lang wan lang da ïa bam ïa dih ïa lang. Long long pynther ïam teng wei ator ïoh kit ner skor nga. Ta ni marangbah. Tang bu pynïaid bor biring ruh. Ma u mynshuwa phi pynrung khlaw sup sup. La kwah ban ñiah sa ka auto te ma rangbah. To sa shna shuwa da ka bar biring sa practice shuwa. Da phi la nang te sa wan pan scheme biang na nga shisien kein. Ïoh paralok la jong ruh phi leh mynta te. Long phi ngah tang ïa to bur phi long mlei ke ïa pan. Long ka tok tulop mlei shano ruh phi buh pan. Wa ni ma rangbah. Ïa kata ka ong pyndonkam nga lei te phin kwah tip lei ïa pan. Lada nga thiap, pla dem pla khmat ruh ka shong ha nga kein ïa kata te. Long phin pynthep sa to to ïa kawei. Yes ka. Jynjar mynta pynthep sa i pui kata ka auto te ma rangbah. Sha no. Ka tiew kong ïarap kymbat nga i phui. Tang ïarap kymbat nga phim jop. Phim rbian ei re ka pla no no. Phim ïa pynkus toi re. Sa i peit kumba ong phareng nek election. Te ma rangbah phi mut bu. Lada next election phi mut bu ngan riam. Bu ka kpoh nga ka la at katno. Wat mut ma rangbah bu ngan riam. Phi kren ba ïa to ta ma riam. Sa i peit kai puli. To sa i peit pur u yong. Khei. Khei ta. To. To. Khei lem ta. Ho.